Ïa ngi ruh ban pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen pynthymmai U Kynrad ka long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad ha por junom la junom. Amen. Ïa ngi ruh ban pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen pynthymmai U Kynrad ka long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad ha por junom la junom. Amen. Ïa ngi ruh ban pyndonkam burom man la ka por. Ïa ka sakramen pynthymmai U Kynrad ka long U Blei. Ka burom ha U Kpa bad ha U Khun bad ha U Mynsiem Bakhuid. Kumba la long ha ka nyngkong, kumjuh mynta bad ha por junom la junom. Amen. Ha ka kyrteng U Kpa bad U Khun bad U Mynsiem Bakhuid. Amen. Ko Kpa jong ngi uba ha bneng, ka long kaba khuid ka kyrteng jong me. Kan wan ka hima jong me, kan long ka mon jong me ha ka khyndew kumba ha bneng. To ai ïa ngi mynta ka jingbam jong ngi kaba ha la sngi. Bad to map ïa ngi ïa ki ring jong ngi, kumba ngi ruh ngi map ïa kiba leh sniew ïa ngi. Wat ïalam ïa ngi sha ka jingpynshoi, hynrei to pyllait ïa ngi na kaba sniew. Amen. Khublei ko Maria, kaba dap da ka jingaiei, U Trai u don bad pha, la kyrkhu ïa pha na pdeng ki kynthei, bad la kyrkhu ïa u soh ka kpoh jong pha U Jisu. Ko Maria bakhuid, ko Kmie jong U Blei, duwai na ka bynta jong ngi ki nongpop, mynta bad ha ka por jingïap jong ngi. Amen. Nga ngeit ha U Blei U Kpa badonbor baroh, u Nongthaw ka bneng bad ka khyndew, bad ha U Jisu Khrist U Khun ba marwei jong u, U Trai jong ngi, ïa uba la pun na U Mynsiem Bakhuid, ïa uba la kha na ka Maria Theisotti, ïa uba la shah ïabeiñ hapoh Pontius Pilatus, la sah bynta ïa u, u la ïap bad la tep ïa u, u la kiew sha ki baïap, ha ka sngi kaba lai u la mihpat na ki baïap, u la kiew sha bneng, u shong sha mon U Blei U Kpa badonbor baroh. Nangta un wan pat ban bishar ïa ki im bad baïap. Nga ngeit ha U Mynsiem Bakhuid, ha ka Balang Katholik bakhuid, ha ka jingïasyllok bakhuid, ha ka jingmap ïa ki pop, ha ka jingmihpat ka doh bad ha ka jingim bymjukut. Amen. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong U Blei, U Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sat jong u, to isynei ïa pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Ko Kpa bymjukut, nga tyrwa ha me ïa ka met bad ka snam, ka mynsiem bad jinglong Blei, u Khun ba ïeit jong me, U Trai Kynrad jong ngi U Jisu Khrist, ban pynbiang na ka bynta ki pop jong ngi bad jong ka pyrthei baroh kawei. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Namar ka jingshah shitom bakordit sah jong u, to isynei ïa ngi bad ïa ki bam kiba shitom. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko Blei bakhuid, ko Blei badonbor, ko Blei ba im junom, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ka Litani jong ka jingisynei jong U Blei. Ko jingisynei jong U Blei kaba kyrsoi na ka shadem U Kpa bymjukut, to isynei ïa ngi bad ïa ka pyrthei baroh kawei. Ko jingisynei jong U Blei ka burom bakhraw tam, ngi ïaroh ïa ka jingkhraw jong me. Ka jubab, nga shaniah ha me. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingmaïa bym lah shemphang, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka umpohliew ba kyrsoi na ka jingmaïa jong ka Trinity bakhuid, nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba ym lah ban shemphang da ki briew ne da ki angel. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih ka jingim bad ka jingkmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kham kor ban ïa ka bneng. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ki kam phylla bad ki jingphylla baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa ka pyrthei baroh kawei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba wan hiar sha ka pyrthei ha ka dur ka ktien ba la wan long doh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba mih na ka diengmong ka dohnud U Jisu. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don hapoh ka dohnud U Jisu ba dap jingisynei khamtam ïa ki nongpop. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ha ka Eukharist bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba seng ïa ka balang bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha ka baptisma bakhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba pynman hok ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba synran ïa ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba kdup ïa ngi khamtam ha tmier ka jingïap. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ai ïa ngi ka jingim ba neh junom. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba don ryngkat bad ngi ha man ki bynta ka jingim jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ba ïada ïa ngi na ka ding dujok. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka atiar ka jingkylla kaba mut ki nongpop ba eh dohnud. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jinglyngngoh ki angel bad ka jingbymshemphang ki riewkhuid. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingbymlah shemphang ïa ki jingmaïa U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba sei ïa ngi na ki jingjynjar baroh. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka tyllong ka jingsuk bad ka jingkmen jong ngi. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba khot ïa ngi na ka jingsuda sha ka jingim ba shisha. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei kaba kynthup ïa baroh ki mati jong u. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko pansngiat jong baroh ki jingthaw U Blei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ha kaba baroh ngi ïoh jingisynei. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingtngen bathiang ïa kito kiba lynga mynsiem. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingkyrmen kito kiba duh jingkyrmen. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ka jingjahthait kito kiba shem jynjar. Nga shaniah ha me. Ko jingisynei jong U Blei ko jingpyllait na ki khlam. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Ko snam bad ka um ba tuid na ka dohnud jong U Jisu ban long ka thymmei ka jingisynei ïa ngi. Nga shaniah ha me. Father, Son, and Holy Spirit, we praise you, we thank you, and we adore you. Thank you, Lord Jesus, for all the blessings which you have showered upon each one of us. As we are in your presence, we place before your holy Catholic Church our Holy Father, Pope Leo XIV, all the cardinals, bishops, priests, religious, and the faithful. We pray for our diocese, our Bishop Wilbert, all the priests, religious, and the faithful. We pray for our retreat center and all its various intentions and all the forthcoming programs. We pray for our fathers, Father Joby and Father Nicholas. Fill them, Lord, with your divine spirit. We surrender before you the sisters, co-workers, helping staffs, and all those who are working in this campus. We pray for our parish and our parishioners and all the forthcoming programs of our parish. We pray for our school, our teachers, students, and their parents. Let the presence of ours be in these centers bring blessing to the people around. Through our very life, many may come more closer to you. We pray for all those who are sick and the suffering, those who are suffering from cancer, HIV, AIDS, kidney, heart and liver problems, and all those who are suffering because of the tumors in different parts of the body, and all those who are suffering because of the various illness and the contagious diseases. Extend your healing hand upon them and heal them from all kinds of their ailments. We pray for the jobless people and the childless couples. We pray for all the young boys and girls, those who are searching for their life partners. We pray for the youth, those who are addicted to drinks, drugs, mobile, pornography, sex, and all kinds of bad habits. We pray for the children, those who are wandering in the streets, those who have no one to look after, those who are kidnapped, those who are abused. We pray for the people, the innocent people who are in the jail. We pray for all those who asked our prayers and all those whom we promised our prayers. We pray for the persecuted Christians all over the world, especially our brethren in Nigeria and all the African countries, Damascus, Odisha, Gujarat, and all other North Indian states. Jesus, strengthen their faith so that they may be faithful to their religious faith. We pray for the terrorist groups in all over the world. Touch their lives so that they may change their way of life. We pray for the warring countries, Russia, Ukraine, Israel, Palestine, and all the warring countries who are disturbing the peace and harmony in the world. We pray for the people, especially all those who are unwanted, the aged people, those who are no one to look after, and all the people, those who are abandoned. We pray for all those who are struggling because of the natural and man-made calamities, because of the rain, those who have no shelter to stay, and those who have no food to eat. Give them, Lord, ways and means to sustain their life. We pray for the poor people, those who are working hard to support their family. Jesus, be their support and their strength. We pray for our own family members who are at home, away from us. Bless them with good health of mind, body, and soul. We pray for all those who are preaching the word of God in different parts of the world. Bless them, Lord, with your choicest blessing. We pray for all the people, those who are traveling now. Jesus, accompany them all throughout their journey, so that they may reach their destination safe and sound. We pray for all the departed members of our family, our congregation, our parish, and all those who are no one to pray. Forgive their sins and accept them, Lord, in your heavenly abode. We pray for all those who are joining us in this online service. Grant all their heart desires, Lord, so that they too experience your presence. Once again, surrendering each one of us at your feet, asking your blessings, especially our country is preparing for tomorrow's feast. Jesus, bless our country and all the citizens and all our leaders. Let each leader be free from corruptions and all kinds of malpractices, so that every people experience the real freedom, freedom from all kinds of violence, freedom from injustice. Jesus, give us, Lord, the real freedom from our mind and from our own selves and from our all kinds of malpractices, surrendering each one of us and all the members of our country, everyone at your feet, asking your mercy and blessings upon each and every one of us. Together with all the angels and saints, we do praise, raise our heart and we praise. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ka burom u Kpa bad u Khun bad u Mynsiem Bakhuid. Ba la long kumba nyngkong, kumjuh